Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Jingshah siat ïap noh, ka jingshah siat jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka 13 tarik August. Na ka liang jong ngi ka Synjuk Ïing Rangbah Shnong, ngi la shim ïa ka rai, ngi la shim ïa ka rai ka long ba balei ba ka sorkar kat haduh mynta la jan dap shi bnai kam pat ïoh, kam pat ai ka clear picture lane kano kano ka report halor ka jingdawa jong ka sur ki dei ka sur ki nong Mawlai. Te na ka liang jong ngi ka Synjuk Ïing Rangbah Shnong, ngi la shim ïa ka rai ba ngin ap haduh shi bnai ïa ka report katkum ka jingdawa ki sur ki nong Mawlai. Te hadien kata na ka liang jong ngi ka Synjuk Ïing Rangbah Shnong ngin sa lum lang ïa ki paid nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi baroh ban ïa mih paidbah ïa kane ka issue jong Bah Cheristerfield Thangkhiew. Kata ka dei ka kyrwoh na ka liang jong ngi ka Synjuk Ïing Rangbah Shnong. Ba dei, ha kaba dei kane ka meeting kaba ngi kynduh mynta, bad ngi la shim ïa ka bynta kawei ka jingpyrshah jur ha ka jingshah shim noh ïa ka jingim jong uwei u riew rangbah, jong Bah Cheris Thangkhiew. Balei ngi shim ïa kane ka rai, balei ngi hap ban shim bad ngi sa lum ïa kane ka jingïalang? Namar ngi la ïohi ba ka jingleh ka jong sorkar la tang katto katne sngi, la dap shi bnai, ka jingdawa ban ïoh ïa ka jingsynshar kaba hok ym pat ïoh. Wat tang ban suspend ïa kito ki pulit kiba leit, kiba la shim ïa ka jingim ruh, ki khlem pat leh ei ei haduh mynta. Kaei kaba ka wanrah ïa ka jingtieng ïa ngi. Namar ba haba ngi pynïap briew ma ngi ba ngim dei kita ki, ngi dei ki riew paidbah, ka aiñ ka don. Ka mut ngi hap ban shah kem. Hynrei mynta lada ka ki briew jong ka aiñ ki pynïap, te ka mut lada ngi ki nongshong shnong lane ki nongpynïaid kam shnong kiba trei peit ïa ka mon, kiba peit ïa ka imlang sahlang, te lada ngi ruh ngim shim kawei ka lynti ban ïa pyrshah, kaei ka ban jia ïa ngi? Lada ngi la shu shah ban ai mon ïa kine ka sorkar katba ki leh, kaei ka ban jia ïa ngi? Ngi sngew ban dei ba ong lada u la leh bakla, ka aiñ ka don ban shim, ban kem, ban bishar hok. Te ka lynti ka don ha baroh ka liang. Lada ngi kum ki nongtrei mon sngewbha ngi bakla, ki ong kumno, balei phi shim ïa ka aiñ ha kti? Te balei ma ki, ki pyni ïa kane ka nuksa, ki shim ïa ka aiñ ha kti? Ki dei ki briew jong ka aiñ, hynrei ki shim ïa ka aiñ ha kti. Te mynta ka jingkuman jong ka sorkar, la mih ka sur nong Mawlai, la mih ka sur ki War, la mih ka sur baroh kita ki sur jong ka jaitbynriew jong ngi ka la mih. Hynrei ka sorkar haduh mynta la jan dap shi bnai kam pat leh ei ei ruh em. Ka dang sngap. Bad dei kata ka daw ba ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong jong kane ka them Ri Bhoi jong ngi, ngi shim mynta ka rai ba imat ka la dei ka por ba ki sur jong baroh ka la mih, imat ka la donkam ba ngin hap ban pynmih ka sur jong ka bri u Hynñiewtrep, ka sur jong u Hynñiewtrep. Namar ba kane ka jingleh jong sorkar ka la kuman haduh katta katta, bad lada ngim lah ban leh ei ei ba ngin pyni ïa kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, shaei kata ka jaitbynriew jong ngi kan poi? Te dei kata ka daw ba ngi hap ban, lada ngi dei u barit ne lada ngi dei uno uno ruh, ngi hap ban ïa mih ban ïatylli lang na bynta ka jingshisha. Ngim ong ïa kaei ka jingleh jong ka sorkar, ïa kaei kaba dei ngi hap ban ïaroh, hynrei ïa kaba kam dei ngi hap ban pynrem. Namar ïa kane ngi shai, wat u briew uba um tip ïa ka aiñ ruh u la tip mynta. Haba leh ki barit baria ngat ha ka aiñ, shah pynshitom. Te balei kine ba ki briew jong ka aiñ ki la leh bakla ïa ka aiñ, balei kine ka sorkar kam leh ei ei? Te ka mut kane ka dei ka jingshah liang. Ka mut ka dei ka jingïaplan lang bad ka sorkar kaba kin leh ïa kine ka kam. Lada kam dei kumta, balei kim kloi ban suspend haduh mynta haba ïa ki briew kiba la leh ïa ka jingbakla? Te dei kata ka daw na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ka them Ri Bhoi ngi pynrem haduh katta katta ïa ka jingleh jong kane ka sorkar. Bad lada ka sorkar ka dang kuman kumne, bad ka ngi la ïa rai ruh mynta ka sngi ba ngim banse ban lum ïa u paidbah jong ka Them Ri Bhoi ba ngin mih shisien ban pyni ïa ka jingpyrshah ïa kane ka sorkar, ïa ka jingleh bakla jong kane ka sorkar. Jong ka Dorbar ki Rangbah Shnong hapoh Ri Bhoi District kumba la kren shakhmat da u chairman jong ngi, ka dei ka jingshisha kaba ngi ka dorbar ngi sngewkhia haduh katta katta ïa ka jinglong jingman, ka jingshong syier ha ka sor Shillong bad kumjuh ruh ha ka jylla hi baroh kawei na ka daw jong ka jing pynïap klep ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka 13 tarik jong u bnai ba la dep. Te namar kata ka daw ngi kum ka Synjuk ruh ngi pyrkhat khia haduh katta katta kaba la ktah ïa ka im ka ïap jong u duk u suk, u nongtrei, u nongbylla, baroh kiba shong kiba sah hapoh ka jylla ka jong ngi. Nalor ba ka la don kane ka jingpang khlam kaba la dang continue haduh mynta, ka jia sa kane ka jingjia kaba na ki briew jong sorkar ki leh bakla bad kim shym la lah ban ai ka jubab kaba shai ïa ka jingdawa jong ki paralok nongshong shnong hapoh ka thaiñ Mawlai, ha kaba la ktah ruh ïa ka sor Shillong, ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ngi kum ka Synjuk ruh ngim banse ban tur shakhmat ban dawa ïa ka sorkar ba kan pyndep noh hapoh kine ki khyndiat sngi na ka bynta ka jingbishar kaba hok ïa une u briew uba ka sorkar hi ka la pdiang bad ka la leh khlem da tip ki nongïalam, khlem da wad bniah. Kumba ngi tip, kumba ngi ïohi lyngba ki newspaper bad kiwei kiwei, te mynta ngi ruh ngim banse ban lum ban lang ïa u paid ka dong Ri Bhoi lada ka sorkar ka dang kumman ha ka jingpynïaid ïa kane.